Namar basak din palat ka konstituensi haki babon kiliang kala penlong yanga banmi syakman banya aireng haka election ar hajar ar paulai laong ka kong Santa Mary Shella kabadai ka kertong jong ka parti NPP kaban saya aireng haka election jit nong mikmat syakaying dorbar thau ain ka jella na sutengah konstituensi East Jaintia Hills District. Kakong Santa Mary kalau ongru bawatla kadai kasin ka baningkong yaka banhiar syaga jeli politics berbanya aireng sendon kum ka kertong Henry haka jingya lenti ka jongka ban penkre na ka benta ka election ka doni ka jingkermen ka baskem bakan yok ra ka jingjam haka ne ka election ar hajar ar paulai bad kalau ongru balada kan jom ki pajba ka constituency kinsoi i ka jingkela ki babun kumban sukdo ka kong Santa Mary Shella kan habanya aireng persya yuma shitlang pali MLA uba menta bad yuma Vincent H Pala ubadiu MP naga Shillong seat parliamentary constituency kat kum ka kong Santa Mary kalau ongru baka jingye khunhi kandai bet hapadeng baru MLA uba menta uma shitlang pali hagane kopor nga ais nem tme besok ya borok ya ka state jongi kamtami constituency jonga ka sansu tunga saipung constituency ka ka daw nga kwa ban ya le ka election is because ba ngai i ka constituency jongi ka dasidur kala long sniudur hado kata-kata nakaliang kesurok ro kamdon hire nakaliang keno ke development kini ba la arpo ka abusan snem menta ka sa din hado kata-kata nakata daw akwa ban airing hakane arajar pule ban yo i kane ka jinjob suggestion hakane ka arajar pule naga parti ngayeng naga parti NPP yo i kane ka jinjob pini i ka jingkala hakane arajar Tadi babur ki parti hidon di sensai masima ki pulau pi parti ki jingi pi ba pijit ka parti ngajit ka parti NPP is because ngai i ka jing le bha jongka kamtam ya usar Shri Honorable Chief Minister yang Shri Konrad Sangma ula bon bahaki kam ubale hangi kamtam pej menta ka blok kolom snong lo kilawan ra nang benta ka jingkar pat ya kini ki paj ba jongi nang benta jingkar pat jonga usar ula snyo ba kani ka jing shisha ba kani constituency yo jongi ka basa den palat hado kata-kata ta ka daw ngai i ba ki kloy ban yarap ya kani ka snong ka thau i ta ka daw ngajit ya kani ka parti Tegumbangi i menta hangne ka jingi kun jong pi ka dei hapo sitting MLA upa shitlang pali nang ta batu upa Vincent H Pala hangne ka jingi lenti ki jong pi kini banai nang ta ka election hanu ka no pi ba ki pajba ki response pi ba hanu ka no pi nang ka jingkerman kin ba ka jingjob ka respond jo ka ba ki ngahla sio comment shibon ka dei ka we ka dei ngawe ka dei ka manbe kawe nga kawe ka kenthei ba borok gini ki sitting MLA bat ki sitting MP tanga marwe hi ka manbe ka ba ya le na gane ka than da ki pajba ki siok ben shosho because pitip em ki manbe i khaminot khamye pet ya ga rot ya ka dong ya ga borok kalyang constituency PEM ki manpa ki long ki we ki jinglong ki manbe ki long ki we jinglong ta ka daw ngai i ki respond ki pajba ba charhei ki kwa ya ka jingkala hakane constituency ka constituency jonga abaro galyang kaduna ka surok baro kalyang nakalyang ka sumer nakalyang ka saipong nakalyang ka narpo nakalyang ka nongkhle ru baro kalyang ka duna ya ka surok ka jing ikipat ba kamta mi kini ki ba chutam ba saja ki ba lek ka lenti ka ba rem ka basat ki chap chutam bagi brujong ta ka daw nga mar senjom mangangam sepet ya ka nagalenti sengken jong ki pa jong ngaji sotu jong pi try bat mano ka jingi kun jong pi no lagi kertong bat mano pin yakun ha ka election ka kun sotu nga hadu menta tangai i ngan yakun bat o uma shitlang pale de sitting MLA hi ngan ya nga pek kumta dangam la ban ong ka por dang don yo ki let's say ki opponent ba ki kertong bah tama la raban tip nga kwa ban karpat ikipaj ba hagane ka por to ya thia ya dem ba hagane ka por parkhat ba nagamta gane ka election arajar pule maphi hi kipaj ba phi wanra ya ka jingala der manga phi kipaj ba
pide wanra ya ka jingkala ha constituency jongi phi ki pa ba phi wanra ha woro kaliang ka jingkala ha constituency jongi naga ta ka daung karpat ya woro ki pa ba sio bha ya karsan lang yanga kam ka wi gaman be yo yeu kura stom nam ta jong phi yo yeu wanra sto na nam ta yong phi ka nuga nuga liang ha ka nuga nuga kam ha bodon kam ha ka chnong ka thau jong phi